KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Da kispa angut kipai ba nong song snong jong kisnong kaput hakasni satjan jong ka arpu lai tarik ubnaya yong arajar arpu ar kile ya shimbenta ga jingelang pai ba kabalalong hakasnong maikuli kum shibenta ban persha ya ga jinya soy jong ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam ya ka memorandum of understanding ban yapen bet ya ki jinge ka japut ha ki hinreu tuli ki jaka ki badan kaput ke jela Meghalaya bat ke jela Assam kajing persha jok kipat ba kathan kaput kamtam gisnong gibdang ha papo karait marwet kalong namar baki jaka puta ki jongki ki badai ki nong kenti shimen kilalai lut sha Assam hagani ka jinya penbait put haga kella ka benengkong kipat ba kila keno ru baya kani ka jinya penbait put ha pedeng ka Meghalaya bat ka Assam la shule hi tang no menteri rang ba ka Meghalaya ukonrat sangma baru menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma kan baki pai ba ki badai ki trai jaka bat ki trai khendau kim dan jing tip AA Satya halor ka jingsha khanyat jubor jongki shakajilla Assam hagani ka jingelang la ai jing kersan ru da ki seng bhalang ba pher na them ribhoi bat ki reu pau khmat ki bakin thum yo nong ya sait an uba Erwin ki sutnga UMDC jong ka Mauhati constituency uba Charles Marngar usordar jong ka Himan Nongwa uba Aston Singh Jana Nongbet ki rang ba snong bat ki wei hadin gani ka jinyalang kipat ba lembat ki nong yalam snong jong ka snong mai khuli kilalet ban se sakawai ka signboard haga pungdo kha ya ka bala suba bakan sasha pengat no sakajela Assam kat ba ka jingshisha kat kum ki kot kisla kade ka pungri do kha kade ka badang hap hapo upud usam jong ka jela Meghalaya Dalilai ngimla ban pediang ya kane ka jingle jong ka sarkar Meghalaya ka jungi bakisanya ka MOU lem da sim ya ka rai jong ki padba nong sunong hamtam ki basa hakine ki border area lem da kan jok tin wat yakis im ki hima ki nong punya sunong ki padba nong sunong tumno ka sarkar kala ban sim ya ka rai ha ka kti tumba manga mapi baru ngitip bangi ngihap apo ka jingsan siap jong ka district council ngihap apo ka section ka sarkar Meghalaya kam don bor AA halo ka kendau ka siap dan rai ka district council ka don bor kisim ki hima ki nong san siap sunong ki don bor ka dau ka dei galong ba ka sarkar kam semwa burom ya ka hak long try mantrai jong yu pai ba jong ka briu han jong trap ha ka ba ya dei bat kane ka jing pun ya upod usam government sini में दकरा चुंबक को चुनी जेकन राइट को तकीजा मैना वा दकिदा या कंपो का sini government जेको ने Meghalaya government na kalian ka jongi ka sang ka chenam ka pada gawai ni kiseng balang ka bala suit pula shor ladu bala perkha ya ka ban yada ya ka khendeu ka syap ban yada ya ka riti ka dustur iwana ni sno mai puli banai na sim ya phige pai ba ka jaka ka jongi dalelero kanom de banlai sa Assam तो हम लोग FKS में 100 साल और 7 साल बाकी है तो ये FKS में it's appear in the Constitution of India but we are the traditional head we are the unconstitutional since the FKS is appear in the Constitution this Erwin Sutnga will give you a detail since he is a lawyer और हम लोग में ये गवर्नमेंट में ये जो कमेटी बनाया ना ये बहुत मिनिस्टर असम और मेघालय ये लोग में प्रोसीजर नहीं जाता है क्योंकि ये आप लोग का जगह में रहता है
ये मेघालय का नहीं है, असम का नहीं, ये the custodian of this place is belong to the same of Imam Lim and the same of Imam Marwek, I think. Hakane ko por nga pen itu ilajong ba nadu ar hajar khat khandai ngala simti kum uwe ni kinong sensar jong kane ke himanong wa te nadu ba nga simti kilabun ki kenrum kenram ki bajia hakane ko bordar ngayo i lang ba kisnem ke baladep no te kalami hauneu ar hajar khat khandai ha ka jinge dei bar ka jing temu bandi no ya ka jaka CGBSF kumba khat ar hajar akar te kabanang kong kilaterwa syua bandi ya kan nyeu hajar saus pa akar te katkum ka jing di ya kan ka jaka kolong be ka kan thup ya gibun phautli ki chnong khasi bat karo te kene kolong ba dakabadi bat bakni no ya ka hok jong ki breu kumta kamut ki babun ki pajba kilawan ot kilawan nam ha ka bayadei bar kene ka jing di ya kan ka jaka tingila bodin rah ki babun ha ki kot ki slar ki don ka jing dei bat ki bahalor ki balale khnang ya kane hadin bangi layo ya ka jing karpat ni ki pajba na kaleng jonga ngalale chaka haikut ban lech na ka banta ban ya le lene ban ya khun ha po ka haikut ban lang ban na po asam ro kilawan ban ya khun ya kane ka jaka ban penyo BSF ya khun daka PIL ya din kata din ka jing ya khun ya kane ka PIL te nagaleng ka haikut kala penrem no haunu ar hajar khatwei bat kala dismiss no ya kane ka jaka bandi CGBSF te ki pajba jong ko terngar jong ko latho jong kana karbel jong ke ko sen bat baro kane ka jaka kapeng kata kilayo ban songsuk hadin jong ne war phuwe imat nagaleng ka state government namar ba kathmu hi bandi kamyo lat shu namar nagaleng ka high court kalong ba kala dismiss kane ka case te kila sedang no de kiwe patilat nak state government kiyo i ya kane ka jing dap san posnem ne kila sedang no ban le da ka jing rakhi san posnem ban chim overtek no da ka takatik ankep handai kat kum ka jing lap jonga lang ba ki kot kisla baro khoj na du kisnem khat praspa chaneng katik ankep naka rikhasi jongi nak asam kam don nei tang ka asam kalong ka bakala shim hakasnem khat khandai spa khat lai khat saw kala shim da ki bon pho hajar akar na po ka khandeu jong kari khasi ka bri hunyau trep te mantaru gidang perkhat hiban chim ya kane ka jaka ya kane ka hima khasi da ka baki form khnang ya karjinar komiti khnang ba kan nampau sho da ka jinga di TGBSF ki jaka khasi jongi ki bala pengat chaka asam kalong kumne haka khat nyau tarik jong banai ko saka snap khat khandai spa sau punyau ki balaya soy ya ka IOA ki ong ka instrument of assistance ki long tang arpusan telik hima te hendrei katkum ki kot kisla ka bangir kot nadu ka por manswa ka long ba ki don life ho telik hima life ho ki sim bat khat ar ki doloi ngi jukot te ka pelongo ka long ba ha ka jingede bat kini ki san telik hima nadu ka disekonsiro ka khlembat bat hadu ka state government ka khlembat tikini ki santli ki hima manta ki badon kolong ba nakaliang sarkar Meghalaya lese wat naga disekonsir ngapla bantip yo kala bangon ketiru ya kata kamot ba kini ki santli ki hima se siteng ki don ki ban lech chak asam bat ki bala lech barok khoj ro ki don chak asam kolong ba ha ka jinglap lang ba ki kot kisla ka hima sunapur hausnem khat news pa nru fusan lasen syar da mailong lasen syar da u da usim raja malengyang usim sach snir ke ong te hadin ke jingyap no jeng u kalasa no kate ke jaka kate ke hima daki lak hektar ke don ke hima khasi jong ka briu nyo trep ha ke jing dei bat kate ka jaka jong ka kene ka mikil hil ka bangi khot ka blok 1 blok 2 house nep khat nyo spa nru phopra haba uneu mai long raja wasan syar hang tu ulaklat no kate ge ma kala sa hadu mata bat kela chusiu bai wai shaulando jongka juai te ko wei ni hima ge bakhlem kini ge artli ge bakhlem soy ke bakhlem wan soy hapo jongka IOA kasnem khat khandai spa sau phun yau te ko wei de gini ge hima kum gene ge hima kiong karaj marwet kene ro ki khlem soy hapo jongka snem khat khandai spa sau phoi
Marbale kan ka raj marwet nadu manshwa kadai jong ka hima kadai ka snat hima jong ki jaj su tengah mau deu tau marwet su tengah ubasan syare kan ka snat hima haden bau layap no marwet su tengah hang ne po khana para sami ka tin jain tia khana para khana poram kadai ka hima jong ki jaj su tengah ti sagwe kan ka hima nongwa ade kanero ba ki klem soi hapo jong ka IOA namar ba klem don song sensara ka to ko por tikane ka don ko ban nyau phau 1000 hektar kana ka hima nongwa ka jingyar jong ka tikane ka hima jirang ru namar ba kami na ka hima nongwa ti namar ba manswa ka ha po lendo so yong tikane ru kat ba kat ko balong hadu man ta ki kot ki sla jong ka hima jirang ti don hapo lendo so yong por ka ba manswa haus nem khat khandai spa khandai phawaro kaladon hi tang ba ka ne jing penbej pot namar ba nagaliang ka state ko brun Meghalaya bat ka Assam kidang perchang ban yit hi ki kot kisla ban pej benia bin pabin khnang ban wanra e ka songsuk hai kini ki khaput ring yoi kini sarkar manta simit andai ka le ban lej ban survey ki jakai ki puta kalau longkum sarkar nong tu tingi i ba halor kini ka nongrim kemut nagaliang jungi kum ginong sensar hima kolong ba ngisngusi kham tam ya kane ke hima nong wa le ka babiang ki kot kisla mari le ya ne ki labret skendong bat hadu menta hakar jinar komite ro ki klem pen pau shu ya kane ke hima nong wa bat ki labu ri no hakar report jong ka jinar komite gingi i hang ne le kemut kalanang penlong shu yak sarkar Meghalaya ban shu IA pej ya ka jaka jong ka jaj benriu te halor kane ka nongrim nakaliang jungi kum ke hima nongwa haba phiwan yu roj bat hadu mentaro la phathung yu mau pot mau sam baro jongka siteng jongka te ke hima ke la wan thung pot wan thung sam hadu menta bat la da philej ban inquiry ro ki mau pot ki mau sam bala dep thung handai ya ka MOU pat soi ndai kat bai ki mau pot la dep thung kane ke mur kala pau ka jing boitu ka sarkar ka ba le don bor na ka banta ka hok jong ki jai penriu Dai nakaliang ka hima nginam ailat wat ngihap ban lech ki bor jong ka an ki bahak klik bar abahap chepo kanong wa hadu menta namar ba kumbalong kala yaj nadu thna kamut kan siat chapter khama hadu war mausa te kamut kani ke jaka kala lech la man ong no daki 1000 lak akar kan lech ka asam te kala don ke jing ya penbej imat napo namar ba nyimla bantip ya kata gajing betu jong kibriu dan dai lang baki kam ki jam ki bang yoi baki le kemut kala pau chai kadar baki dai tang ki nong tu bat ki nong ditu ya ka hok jong ki we kalong ba klem khot wat yang ngala le ai ki kot kisla ha ka jing dai baka diskonsir bak state government hadu sekretari jong ko home ro ngila ai lut chadu gubernur ro bat ngila pha ro chadu Amit Shah ya ka ne ka kot kisla hanre hangne ki thom da ka bor ya ka khandeu jong kirit kiria ye kop chiliang sem chiliang aba panlango kalong kumno wat ki chief minister tang arngot kila bansoi kat ya ka MOU ka badai ka hok jongki riu chimet khandeu private kane kala panlango bat kala panpau ka ka ba panlong ban yu roj do ya ka hok jong ka jaj ban riu kapau ba wat ba pestun ten song kumu chief minister kumu deputy chief minister badon boram nyeu ya ki jaj ban riu ki parado ki persnam te kumjuru nakaliang jong chief minister jong ka sarkar Meghalaya karat sangmar nyeu ya ki parado ki persnam kum ki jaj ban riu karo ke bachong ha kane ka bordar kane kalong bej baki briu na dayap dep da im dep tang ban yo ya kaspa te kane kala penlong kai ka jing ya don ka jing thmu ka bakrau ha ka ban ai le se daki phau lak hektar ban ai sak asam banta tekene kalong nakaliang jungi kum kinong sensar hima nakaliang jungi kum ki bapej nak matak chongsok chongsan nyenamla ban aili daile le ro ya ke jing thmu buitu jong sarkar Meghalaya ka bamanta jam ka bangin sim nang ne sakmat namar ba nyin ha ban le chapo jong ka bor ka bahalor segi bor jong ka ying bisar namar bale ke MOU ka don bor hadu ka no ban ai ka jaka klem kot klem sla Karijinar komite ka don bor ayu ban chu ai ta jaka klem kot klem sla hare ngi don ki kot ki sla ngi don ki dulir ngi don ki biang baro khaj ki dokumen kalau ngin le chaka ying besar ka bahakli do bat ngin nam aili dalile ro chi an chi ya ka jing thmu bari
basneu jong sarkar Meghalaya bat kane lagi la penhap kumbayo I mentah haka hapo jong gaji report jong kaneka regional committee kila penhap by direct saka Assam desagane ka hima jong ka nong sao ro kamot ka hima nong mensao ro kila penhap saka Assam ki babun hi banta ladang ipek ni kikot kisla ki badon hando du kapor ka bandai kine kamot ki babun hi ki jaka khasi kila lecha Assam nadu ki snem khat khandai spa khat lai khat sao teri mentah kumno bek sarkar Meghalaya pat kadang kwa ban ai si ai saka Assam kadon kai salenden namar nadu snem khat khandai spa khandai fuar ba kimla ban penbe yung ne uput hapor kadang wan go sarkar kadon kai salenden namar hakane ke jaka bang ayeng haus nem khat khandai spa khandai phau ngawan yu kajat ne mdon yeng tang ka wei ro teri mentah ngilap ba ki yeng ki labon da ki bomdei shu ki khasi kane ka pau sai ba nakaliang ka state government kamdon jingkit khli lane jing I yala ki paradoi prasna wat ka district council kamdon ga jingkit khli hadu mentah ngilap lada ka don jingkit khli balai ki ino isan telik hima kamwat ya kita hima ki baca wat hadu mentah ro ka district council kamdon ga jingkit khli lada phin khli ka district council kahima mairang ka don kan no hektar ro kamtip kahima melim ka don kan no spa kan no hajar hektar ro kamtip bat gadis konsir hado manta ka klem yo I kita kiput kisam jo hima ki don kan no ka jinghe kan no ka jingret chui sansar hima be chupen long ATM ya kis ki londo ki doloi bala ban ai droi ta ka ATM la yo sansar bamla la suslai la thung acting si acting kane ka pen I ka jing sunjor jong ka riba ka jaj ban reu